Me tharai u Promise bad u Livingstone ki lah ban klet ïa kane? Kata te ka shong ha ki kein. Sha ong ïa ki briew ba ki briew ynda la tymmen ki long biang kum khyllung. Kine baroh arngut ki la khie samla biang. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka kmie jong u Raja Raghuvanshi ka la sngewsih kthang hadien ba ka la ïoh ïa ka jingtip ba ka Sonam Raghuvanshi ka la ïoh jamin. Bad hapdeng kata ka jingbitar, ka kmie ka la ong ba lada ki nongpynïap ïa u khun jong ka ki ïoh jamin, kine ki briew ki la pynïap ïano ïano ruh. Ka la ong ba ka don ka jingshaniah ban ïoh ïa ka bishar hok. Hynrei lada duh noh ïa kata ka jingshaniah ka pyni ba ka suk ïano ïano ruh ban pynïap briew. Ka la dawa ba baroh ki jingbakla kiba la leh ha ka case kaba ïadei bad jingshah pynïap u Raja dei ban aiti noh ha ka CBI ba kan tohkit. Ka la ïaroh ïa ka jingtrei shitom ki pulit ka Meghalaya, hynrei ka la ong ba tang ki jingbakla ba khyndiat ki la shah rem noh. Bad mynta ka la ong ba ka lynti ka dei beit ban tohkit da ka CBI ba kin ïakhun ïa ka hok. देखो, खतरा क्यों नहीं होगा? जो कातिल लोग हैंगे, मतलब, जब वो मेरे बच्चे के साथ ऐसा कर सकते हैं, तो हम किसी के साथ भी कर सकते हैं वो लोग, हैं? क्योंकि है ना, हमारा तो यही विश्वास था कि हमको इंसाफ मिलेगा, हमको तो आज इंसाफ नहीं मिला, तो हमारा तो भरोसा हट गया ना, क्योंकि वो मार के फिर से चले जाएंगे, फिर से छूट जाएंगे वो तो। जमानत मिल गई उसको, सोनम को, अब आगे क्या आप लोग कहाँ तक लड़ाई लड़ने की तैयारी में हैं? देखो, हम तो है ना, सरकार से एक ही निवेदन चाहते हैं कि हमको है ना, वो सीबीआई जांच चाहिए कि जो भूल हुई है वो सीबीआई जांच में वापस से लिख ले, मतलब कि सोनम बाहर आई तो आई कैसे, मतलब जब उसने इतना बड़ा गुनाह करा और उसको सरकार ने छोड़ा तो छोड़ा कैसा? क्योंकि वो मेरे बच्चे की इतनी बड़ी हत्यारन थी, इसके बाद भी आज मेरे बच्चा तो मेरे को मिला नहीं और उसको देखो तो मतलब सोनम आई तो आई कैसी? आज मेरे घर पल दिनों की खुशियां आई थी, मैं आज वो खुशियों में थोड़ा सा वो थी बिजी कि चलो मेरे यहाँ खुशी आई है। और आज वापस से मेरे को अचानक से ये सुनने को मिलता कि सोनम को जमानत मिल गई, तो मेरे को कितना बड़ा दुख हुआ, मेरे को ऐसा झटका लगा कि मैं खुद जानती नहीं। मेघालय पुलिस की जो जांच है उस पर आप सवाल उठा रहे हैं कि गलत जांच करी उन्होंने, अच्छे से जांच नहीं करी। देखो, स्टार्टिंग में सब मेघालय पुलिस ने जांच अच्छी करी थी, मगर बाद में है ना, अब हमको ऐसा लग रहा है कि जांच में कोई चूक हुई है, या तो मतलब है ना, मतलब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुई है। अब वो गड़बड़ कैसे हुई है, ये कुछ समझ नहीं आ रही हमको अभी। प्रधानमंत्री से, गृह मंत्री अमित शाह जी से क्या मांग करना चाहेंगे? हम एक ही मांग करना चाहते हैं, हमें सीबीआई जांच चाहिए और है ना, हमको इंसाफ नहीं मिला है तो हम इंसाफ के लिए फिर से खड़े होंगे और हम फिर से लड़ना चाहते हैं कि हमको इंसाफ क्यों नहीं मिला। एक माँ आस लगा के बैठी थी कि मेरे को इंसाफ मिलेगा, मगर वो माँ का भरोसा तोड़ दिया। अच्छा, इनकी शादी कितनी तारीख को हुई थी? 11 मई को हुई थी। और ये साल भर होने से पहले उसको जमानत मिल गई, 10.5 महीने में मात्र। हाँ, 10.5 महीने में उसको बाहर आई तो आई कैसे, मेरे को तो यही समझ नहीं आ रही बस। Namar competition jong ngi kam ju dei hi ka Taj lane ka Courtyard Marriott. They are never our competition. Competition jong ngi ki dei hi ma ngi hi. Para guest house, para instay, para homestay. Te ka ïa ba ngi sa suddenly ki i mei i pa jong nga pat i ong ba ngin pynkylla noh sha ka guest house lane ka homestay kein. Por ba ngi pynkylla ngi ai kyrteng ka Orange Homestay. Te ngi sdang sha na ka four rooms, tang ba na ka four rooms ngi sngewthuh ba ma namar ngi dang donkam shuh ki rooms kiei kiei. Ngi la lah ban expand na ka daw ka flow jong ki tourist ki la sdang bun. Hadien ngin sa lah ban expand sha 10 room. At current ngi don 15 room. Haba wan kum kine ki Taj, kum ma nga ngan ong mo ba nga pule hapoh Institute of Hotel Management. Kum kine ki big companies ba wan shane ka long big opportunities ïa ngi ki youth ba ngin ïoh kam kein. Ha jaka ba ngin leit shabar, ba ngin thep placement shabar mo, haba ngi la dep pule. Te ngi jaka ba ngin thep shabar ngi la ïoh ban thep ha ka state la jong. Ki tourist ki long la ka jong ka jong ka segment mo. Uba kham bit kham biang u leit sah, he'll go for Taj. Lane who want that luxury experience u leit Taj. Budget travelers ki leit ha ki motel. Te ki don ki middle class ki kwah ban sah ha kum kine ki instay ki. Tang ha kata hi nga lah ban realize ba kam don jingthut hi ruh ïa ngi. Nga i ba ka acknowledge lut ïa baroh homestays owners lane ki instay lane kiwei kiwei ki bynta ruh. Recently nga dang shu receive kawei ka award mo, ka sien ba ka gold award jong ka Sustainable Indian Tourism. Ngi ïoh ka Orange Inn Stay mo, to ka por. Te kane kawei ka pyni ba ka government hi ka acknowledge lut ïa baroh, ka try hi ban promote lut ïa baroh.